Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki saw ngut ki shipara kiba dei ki nongshong shnong jong ka shnong Nongspung kaba hap hapoh West Khasi Hills District ki la kem pang kynsan hadien ba ki la bam ïa u tit khlaw ba ki la leit kheit na kawei ka jaka ri masi ïa kaba la tip kyrteng kum ka Kinyong. Hadien ba la kem pang ïa kine ki saw ngut, la pynkit noh marmar sha Civil Hospital Nongstoiñ ba kynthup ïa ka samla Willindaris Lyngkhoi, 22 snem ka rta, u Kyrshan Lyngkhoi, 16 snem ka rta, u Kyrshan Borlang Lyngkhoi, 13 snem ka rta, bad u Ailang Lyngkhoi, 11 snem ka rta. Namar ka jingjur palat ka jingshitom, ïa u Kyrshan Lyngkhoi la pynkit noh sha ki jaka sumar kiba don ha kane ka nongbah Shillong na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham paka. Nga te nga kan roi por nga dei ha Sudika ong. Ïan man kma dam de. Chong pti nga dei de nga por lok ma te pli ren rot. Telar de. Kler ong ki dei la nong o wan bula tu bo chitam. Chitam ïa ong set. Ta te nga kan roi ki chat ïa ta tut. Te nga sa kan hak sa ta rot ong hai bam jan ong. Hai te mare bam ja te. Ong ki khlek. Duk chi na duk chi te. Klo bi me te ong bi te. Ta. Kan hasar lo wei chi ta khado. La shitom jur te met kit hasar. Ong lo shitom ni la kata wa ekre. U dei re u tit bam a dam na. Dei re tit bam. Ki chit. Khai tang ram ni na re. Thai lo. Ka dei ka mi na. Ka dei ka roi. Baroh pa ki dei roi. Chi roi baroh.